Te hello paralok, hangne mynta ngi ïa don bad ki. Hi paralok baroh, mynta ka sngi ngi la dei ka sngi khadduh lane ka sngi last jong ngi ban wan training hangne bad kine ki paralok jong nga. Bad ngam lah ban jer kyrteng ki, hynrei nga kwah ba kin ïathuh hi ïa la ka jong ka kyrteng. Namar ba ïa nga te phi la tip hi ka kyrteng jong nga dei da Philin Mary Lyngdoh Nonglait. Te kine ki dei ki paralok jong nga. Wan. Hi. Te ïathuh na ka kyrteng jong phi ke? Kyrteng jong nga ka dei Sheba. Kyrteng jong nga ka dei Ani Bibha. Kyrteng jong nga ka dei Simlin Khongtiang. Te mynta nga kwah ban ïathuh ïa phi hangne ki don tang ki talented person. Ine i dei nongthoh poetry lane i nongthoh kot. Te ine i dei i kwah ban long news reporter. Bad ine ruh i kumjuh i kwah ban long news reporter. Te sngewtynnat ban ïakynduh ïa ki namar ba ha ka jingim jong nga pat ïakynduh kum kine ki talented person ma kiba best bha. Te phi sngew kumno halor kane? Ngi ruh ngi sngewtynnat ban ïakynduh bad phi i actress. Actress Nongstoiñ. Te ngin sa ngin ïakynduh ne ngin pynlait por khnang ha kawei ka sngi mo ban ïakynduh ban leit dih sha mo. Ïa leit bam khansau ne ngin leit dih sha. Em phi, sha shnong jong ngi te la jynjar em phi ban wan phi baroh. Te kham suk beit hangne hi kein, hangne jaka bam khansau te. Ngin leit ha UNI, la khan mynta la buh hangne te mynta, mynta bra. Oh, to, to, ïa. Ta, ïa ngin sa ïaleit. Te sa peit beit kane ka video haba dang kut, dei kyrmen ba ngin sa ïakynduh na ka por sha ka por, namar ba ki paralok kiba ïeit, ki paralok kiba jan, ki paralok kiba sngewtynnat jong nga, lane jong phi ruh mo nga dei. Te ngin sa ïakynduh biang ha kawei ka por ban ïaleit dih sha lane ban leit bam. Te kyrmen ba ki kam ki jam jong phi ruh kin ïaid peit ïaid ryntih, ki kam ki jam jong phi ban thoh kot ruh kin ïaid peit ïaid ryntih. Te sa thoh lang kein ïa ka story na ka bynta jong nga. Ban shoot video lane ban act. Any mo, nga kwah ban ïoh ka thoh ma phi nga lah ma nga. Biang em kata? Biang, ban ïa ïoh lang. Oi, oi. Phi ruh paralok baroh lada phi kwah ban thied ïa i kot jong i ba i la thoh, te sa ïathuh hi kyrteng jong ka kot ba phi la thoh. Na Tyngir ba Supreme. Tyngir ba Supreme. Te lada phi kwah ban thied, te sa contact ïa i, bad sa thied ïa i kot jong i, ba ka dei ka thoh da ka ktien Khasi. Te lada phi sngewtynnat, te sa thied ïa ki kot. Na. Te ngim lah shah shuh ban ngin ïaleit bam phan ne leit dih sha, namar ïoh lehse ka shim ka por ban ngin ïakynduh biang, te mynta ngin leit wan ban ngin, ym dei ban ïa wan, ngin ïaleit mynta ban leit bam phan. Bad leit dih sha. Hangne. Oh, te ngin check ma. Ani. Wait, ba kham best phi. Wow, hangne ruh best phi ma. Best hangtai ne best hangne. Peit sha hangtai kawei phi. Hangne eh, ïa shong noh. Ani. Best hangtai hangne. Hangne em. Ni phi ba best. Mo. Wow. Peit ki leit ïa het nia, bad ki la ap rat bun ïoh phan, bun ïoh doh, bun ïoh cake, bun ïoh kutharu. Shadun shasaw, la ïa ap. Da don bok ngin ïa poi kloi, ngin ïa bam wut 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 wut. Namar ba ka bneng ka slap ïoh, ki snem ki ban leit trei. Mo, dei re. Ap, dei re pai, ap shuwa ta. Lada me pynlait jur shu ong briew ade, da bym ju ïa kon. Bym ju ïa briew bam, bym ju mih, mynta la mih eh. Eh, la mih. La kmen em la mih. Ngi da la mih ne, ki ba ju leh video re, dei ïakynduh bad nga. La ong i ban ïaleh video lang bad nga, ban leit bam phan. Kaba na ïa bam la lot phan. Burom. Mo. Ïa, pat man te bam. Man ka por, han, namar ngi thung ma. Ngi ruh shu ba sah ngi thung, ngi thung ruh shu. Tang ba dang thung ne dang thung ruh em. Thung poi dukan jaka khet em. Bang bai. Tang ba phan saw ka tang sa shnong. Tam phan sa ngi eh duna la ba ïoh phan. Te ba sah ni Sohra i pat, Sohra rim ne Sohra thymmai ne Sohra rim. Mo, mano ban kit shai man i si ong se producer, na shi khat ni na ko. Mo, ba pa te, ba mo si wa. Bam. Bam kat te. Bam te ta kata rai kho bam shu bam sngai. Ba lai am. Shu la lai. Em sngewtynnat ba ngi wan artat ba la rit mo. Ïa don iwei ba la ot tynnat. Em la kan ot la. Em ong eh, ong ong re ki. Ba tip nga da la don. Cheers. Cheers. Em ka pisa ka ti mo tang ong la biang la biang. Tam sa sewi ni.